Hoi shi Shanghai. Ka jingkhublei ka leit ïa ki subscribers bad kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Katba artylli ki jhat thma jong ka Russia kiba dang ïaid ha Black Sea, ki shipai jong ka Ukraine pat ki la ap thap bad ap peit bha ïa ka rukom ïaid jong katei ka jhat thma. Tang shiphang ki shipai jong ka Ukraine ki la bom ïa katei ki jhat thma jong ka Russia hapoh katei ka duriaw. Ha ka jingïathuh jong ki khubor, ki shipai jong ka Ukraine ki la pyndonkam da ki missile khlaiñ bor ban bom ïa katei ki jhat thma jong ka Russia. Ha katei ka por, ki shipai jong ka Russia ki la ngam jyllop bad kylla umlang ha katei ka duriaw ha ka jingshah bom ha ki shipai jong ka Ukraine.